haprip ki khman ka met chong pi ka khi Henry kan san pi yo ye ki ki ba phim la ban mut do pi mare pi ha bat pi yo ru ye ki brio ki bala yam ngadu ki snem men chua kumta hang ne kadon ba wei ka jingkli ba kham shir khai hatu ka jing pho sneu ka dei tang ka jing mut dur ningi lech ban jungo shaka wei pat ka per thai ngap diang so bhai phi baro shaka jing ithu ka channel ha ka bangi war ye ki jing mayan ki khana tang ba de ki jing shisha ki bala puri ndrai ha ka bakut jong ka video ni phia pat ye ka jing nge na ka jing shisha ka jing nge ba min chwa ki jing pho sneu ki long ka jing le jing wan jong ki min sim ta ki hajar snam min chwa ki brio ki nge ba ki jing pho sneu kim dei ki jing pho sneu haba ka met ka yo thia ka min sim ka i ya ka met ki nge ba ka min sim ka le shaka wei pat ka per thai jong ki ngai ka per thai jong ka ban sawan ne ka future ne shakari jong ki bayap pila ju pho sneu ya ki bayam ki rio start jing mut jing perkhat ki ong balada phi pho sneu ya ki bayam ka mi khmat ya ka jing kala ya ka jing tieng ba ya ka jing khapat ndre ka jing ne hendai ka batai ya ki ba kham jingai ba ki ba kham dum kini ki rio hendai ki ong balada phi pho sneu ya ki bayam ka man sim jong phi kam ju kham wan phai shu hakaleng ka per thai ki brio ki yathu ye ka ju ka jingja ki pho sneu ye ki ba ki ba thon ya ki ba la yap ni ki jing pho sneu ki snow pair ki shai ki snow sea bat long shisha bon ki nge ba ki ba la yap ki wan ban jungo yangi ha ki jing pho sneu namar ba dei ha ka ni ka por baka jabing ka jing mut jing pur khat palong kenja bat ngi kham nyo snow yaki menta in le shaki benta ningin rung shaki benta ba khamma jong ka jing pho sneu phila kandit phila pe Henry kimla pat ban khi kashadam pasngo khia nangta pisngo kumbadan ki ba pe ye phi asarngeu ne kadur ne so kumbadan mano hajan don ki brio kim yo ye ki sarngeu Henry ki yo ye ki light ki ba shai ki met ki ba pher bat ki jing thao ki ba phla ki nong shara bor ha ki nong wei ni ki alien ki batai ye ka ju ka jing snow pher ne ka jing du bor jing kan mau te ka jing kali ka long hatu kita ki nong wei ni ki alien ki wan shisha ban kandu yangi ha ki jing pho sneu ne ka jing mut ka jing perkhat bat ka jing mut dur yangi ka thao ye ki ki ba janai ka science ko ong baka jing pho sneu ka dei kata ka REM sleep ka jabing ka khlan ban perikam Henry ka met jong phi ka lip ne ka shut down ka jabing ka khle ye ki jing kan mau ki jing mut dur ki jing tieng ban ki jing snow bat ka shna ye ka film ba ak ma phi kumta tungin long ki ba hok
Kamdon kano kajing pensisha naka science ne no scientific proof baka mensim ka I ya kamet. Kamdon kano kajing pensisha baka jing po sneo kadika portal ne kajakarung syaka waipat perthei. Omdan jing pensisha baki alien kiwan ne kirngai sleep paralysis kajing pang tia kabatai ya kadur jong kajing dum REM sleep REM rapid eye movement sleep kabamut ki khamat ki khi step hapo ajing yo tia yak kane ka REM ne ka rapid eye movement sleep kabatai ya kajing hab ya kajing hair but bun jat kiwe ha kadur kabasyai ne vivid emotion ke kajing po sneo la pelong hi da kajabing kajong ki but hang ni kadon kajing lada kajing po sneo kadai bala pelong da kajabing kajong pi balai pan kibrio na satlak ka perthei ki batai ya kaju kajing po sneo kaju kasengiu kaju kajing pang tia kaju kajing yo I but kaju kajing smo bakani kadai shisha hatu kajabing brio kakam climb banya kaba nisno tho ne kajing po sneo kajaka haba kajing shisha kapin khen ya ka kandon kajing po sneo kaba phalla tam but kaba khalla tam kaba pi po sneo ya ki comments subscribe ya kajing itu namar don kijing mayan kiba khambha ban tili ban ya kajing kublai shibut